Ya kementa ban ya kebamen ya kebala adep sedin kebala adep. Hendrai ha kini kijinya leti kitongi kebala adep sedin. Tungin long kiba pengor hato kani kajing jen yang ikbat kitongi ban penpa ya kani ke sensar ke kadar kitongi kalong nem hakalenti kebade. Hendrai paro ni kum kipat ba nong song song jong ke celah paro kawai. Ha kini ki kendiat benai ki baladet nila de jed ya kita kinomi kemat ki jongi ya kaban saindur ya kaban penbha ya kaban penin ya kaban penkeladur ya kani kari kebai ki jongi hendrai kani ka klem urlong kijinge kibangi ya kendo haki sansnem barapor bonsin ni kilet ya katang haki sanski kata kamut ba Gatong pagpoy kani ka for election. Baro ni keno ika sarkar. Baro ni keno ika kinomi kmat. Ni keno ika ka jingi sam pisabian. Nrai kabasyo si kalong. Banda la day ka for election ni klet no yakini ki baro. Ti ka jingwan ka jongi kum ka Voice of People Party. Ya kaban get ho yipi. Ba kani ka party ka jongi kani ka party ka fair. Na kiway pat ki party ki ong ba ka politics le ka sanchar khadar ka day ka kam ka bachaklia handai hangi ka Voice of People Party kalong mar thongpong ba ka ne ka sanchar ka khadar ka politics ka day ka kam ka ba khoj ka ba kentang ka bangin hap ban pusan bha omdei shu ban yele kai kum hakipor ki ba menchwa ka jingele kai ka jongi hakipor election Kawandra ya kacing yambril kacing daj biniat kumbalong menta. Ilamat ngila sakhi hakibapon kibenta hapapon kiniang kijing don kam kijongi kum kipaipa hakati shisha kiomi kmat kidei ban kren nani ban lebha hendrei masin job election kipai dadin kai kabapalong yaki bakin pai dadin changi upaipa yole singin hapan puson ban bishar bha yole se kadai kacing bakla kajongi kum upaita Tela dadai kacing bakla kajongi banjit tongin penbet no nang ni shakman dia gani kapor ngakot kerpat ipi ki nong chong chnong jong ke chnong kyang bat ki nong chong chnong jong ke thainar po baro gawai lada philayo hi ha kini ki khandias nem kacing yaliti jong ke Voice of People Party lada phi bagadon kacing kermen ha ko VPP ngada kerpat ipi bapin siobha banayat bankershan Ya ka Voice of People Party ha kini ki election ki banwan na do ka MDC election ado ka MP election ba pinskeu ba kum ki ba ban penjob don burom ya kani ka VPP kenang ba kum ba fi kemilanti ba ka jingkerman na ka banta ban yada ya kari ba ka jat benriu kadon ha ka VPP ni don kam ya ka ti ka mon ka ti ka diang ka jong phi ban ya kershan Kacing ya lenti kacong ikum ka Voice of People Party na do padet ka election ngin pat chong thai niya nakaway ka chaka Hopra kade kasur ka bangay usyo baka na long renti ba kabangot baga jingmut ki perkhat ka jong piro ka sarai ka long renti ban ya kata kajing kershan ka bapura ya ka Voice of People Party